Kino shong jang jalla bakhlea mata kasni keliyo ba shindur ba rindur ya ki rong ki itnat ki blashan na kasni halendet jongul o ak bod ki benta jong jalla nyuma mla ban batai e halo gane namar ba kan shong tang ki start science ki pe ka hau na ni ki mer benang tendai namar ba kalong kasin ka baneng kong ka ba ki pai ba kem kam yo i ya ka jeng phla ba ka jeng kom kani kalong le si ka ba ki pai ba kan sngol lengo ha ba ki i ya ki rong ki itnat ba ki blashan ni kita sini halendet jong lo bat lese kembang de tang ki start science ki bape ki hau dan ki bape ki met beneng ki ban batai halo tadi ke jing bi rong ka bapala Siningkong ngaji kasingnya kalong lap naik atas ngapet. Sin beningkong kalong kumne kasingi.